Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Niva Bupa Health Insurance bad ka Supercare Hospital ha ka 9 tarik u Nohprah 2024, ki la pynlong ki jingai jingsumar ei sha ki paidbah ha ka shnong Mawbah Shillong, kaba la sdang naduh ka por 10 baje mynstep ïa kaba la pynkut haduh ka por 4 baje janmiet. Shuwa ban ai jingsumar ei ïa ki paidbah, ki nongtrei jong ka Niva Bupa Health Insurance ki la batai bniah sha ki paidbah ïa ki lad jingmyntoi ha ka liang ka koit ka khiah bad kumjuh ruh na ka Supercare Hospital. U Project Manager jong ka Niva Bupa Health Insurance, u Bah Shailajit Yame Khonglam, ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, u la ïathuh ruh ba ha kane ka sngi la pynsngewthuh ïa ki paidbah khamtam eh ïa ka health insurance kaba pynmyntoi hi ïa ki paidbah haba ki pang ki shitom. Mynta ngi don hangne ha Mawbah Community Hall. Ngi don ïa kane ka free health check-up camp kaba la pynbeit na ka liang jong ka company jong ngi, Niva Bupa Health Insurance Company. In collaboration, ngi trei lang ruh bad kane ka Supercare Hospital. Te nyngkong nga sngewbha ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Dorbar Shnong Mawbah ha i por iba lyngkot ha ka jingïakren jong nga bad i Rangbah Shnong, i la long kloi ban pdiang. Te ka jingshim khia jong i bad ka jingkloi jong i ban pdiang ïa ngi, ngi sha ba ka long ka jingjop bad ka participation jong ki paidbah ruh ka biang. Te ngi sngewkmen shibun, ai khublei na bynta Rangbah Shnong bad ïa ka executive committee jong ka dorbar hi baroh kawei. Kiba la kyrshan ïa ngi, kiba la khot sngewbha, kiba la pdiang sngewbha ïa ngi kum ka company ban pynlong ïa kane ka free health check-up camp. Te na ka liang jong ngi kane ka dei ka program kaba, ka outreach program na ka liang jong ngi kum ka insurance company, kaba ngi leit sha ki shnong ban pynlong ïa kine ki free check-up camp. Ngi kum ka company hangne ha Meghalaya, ngi dei ka lead insurance company kaba pyntylun ïa kane ka kam kaba ka Government of India, lyngba ka IRDA, ïa ban pynurlong ïa kane ka thong kaba ki don ki ong kata ka Vision 2047. Ka mut shuwa ba ka ri India kan celebrate, kan lehkmen ïa ka jingdap 100 snem jong ka jinglaitluid jong ka, ka thong jong ka government ka long ban kane ka insurance ka dei ba kan ïoh jaka, ki briew kin sngewthuh, kin shai, bad kata ka dei ka thong jong ka. Te ngi kum ka Niva Bupa, ngi dei ka lead insurance kaba na bynta ka state Meghalaya kaba ngi don hangne. Te kata ka dei ka thong ka jong ngi, ngi leit sha ki shnong ban pynsngewthuh bad ban ai ïa ka jingpynshai paidbah ha kaba dei ka insurance, particularly ha kaba dei bad ka health insurance. Te na ka liang jong ngi kata nangne shakhmat ngin sdang don shibun ki program kiba kum kine. Mynta ngi dang sdang na East Khasi, bad ngi la dep ar lai tylli ki kum kine ki program. Te nga sngewbha ngi sha ïa ka jingjop, bad ngi khmih lynti ba nangne shakhmat kiwei pat ki shnong bad kiwei ki jaka, ki district kiba ngin sa leit, ngi khmih lynti ïa kajuh ka jingshim bynta jong ki paidbah. Phi, nyngkong duh ka dei ka, ngi i ba lada ki rangbah shnong hi, ki khlieh nongsynshar hi, ki shim ïa ka jingshim khia jong ki, ki shim khia na ka liang jong ki, ngi i ba ka jingïashim bynta jong ki paidbah ka kham bha, ka kham bun. Te lada ki don pat kiba ka, na ki nongïalam shnong hi ki kham sding, kim da shim khia ruh kata, ngi i ba kam da don kham. Te kaba kongsan hi ka dei beit ki nongïalam shnong, ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong, lada ki shim khia hi ma ki, ki shim ïa ka initiative na ka liang jong ki, then ngi i ba ka jinglong success, mut ngi ka maximize ïa ka jingjop jong kane ka camp ka jong ngi. Te kata ka dei ka jingshem jong nga. Hangne ha jylla jong ngi ka insurance mynta, nga kren ïa ka jinglong kaba mynta, ngi i ba ki bun hi ki briew ki la sngewthuh, ki kham sngewthuh. Da ka jingdon jong kine ki scheme government, kiba la ïaid la katto katne snem ngi i ba ka la dei ka jingïarap shibun ba ki briew kin sngewthuh ïa ha kaba dei bad ka insurance, ïa ka jingdonkam jong ka insurance. La ka long ïa ka health insurance ne ïa kiwei pat ki insurance, ngi ba ki la kham sngewthuh. Ban ïanujor bad ki 15 snem mynshuwa ngi i ba mynta ki briew ki la kham sngewthuh, ki la kham shai. Hooid, tang katto katne ki don ki shnong kiba kham kyndong lehse, kiba ki briew ki dang don hi kiba ym pat sngewthuh, kiba ym pat da tip hi ruh ka long kumno, kaei ka jingmyntoi jong ka health insurance. Na ka liang jong ngi ki don katto katne ki shnong kiba ha kawei ka district ki don katto katne tylli ki shnong kiba la allot, kiba la identify ïa ngi na ka government. Te kito ki dei ki focus village. Te na ka liang jong ngi ngin leit ban hap ban leit ban pynsngewthuh, ban rung ha man la kine ki shnong ban pynsngewthuh, ban pynshai ïa ki ïa ka insurance.